Wan peit na ka film ka long kumno? Ka best bha ka film, ka ithuh bha shaphang ka jingim jinglong san. Ïa nga pat ïa nga pat ba ka wan peit ïa ka film ka long ka bha. I bun ha ki actors ha ki film. I kumno i Bari dang thymmai ha ka film ha ka, ka jingim ka film? Ïa nga i biang. Dei ba i first time nga i best blood kum main actress mo. Te nga kit ïa kit ïa kit ïa kit mo i ba i nang actress film. All the best. Te ka long kumno phi sngewthuh kumno Khawa Nongsor? Ka dei sha ta ka. Ha ka jingsngewthuh jong nga te nga sngew ba ka dei shaphang ka jingim jinglong ba kum ngi kynthei ha ka jingim ngi ngi ban im bad kumno ngi dei ban kata ka la ka jingim jong nga ngi dei ban long ngi dei ban kat ma ban shu peit sha la station ngi dei ban long ban im sati bha ma ïa ka jingim jong. Phi kumno ïa ki comedy jong Bah Jalaw, jong Bah Jimmy, jong Ngam pat ïohi da ka pat jong ki namar nga la kham slem khyndiat te nga tharai ka best hi namar nga la ïohi shiteng shiteng namar ba nga la mih artat, artat em. Te khublei shibun. Phi ruh dang phi thymmai jong phi ruh? Thymmai ka dang. Bad na bad Amazing. Oh, phi kdew bad Amazing. Sir, bad ka phi nak bad Amazing. Shoot na hi film ruh dang try eh next week la shoot. Film ruh jong nga. Kitbok, kitbok lei phi ruh.